ki jingja ki bajuan ra ya ka jingshap ting ki nong jong kai pathai ban lech kom shi ki than mau kan ro kim dei sho banja makalong ka jingdo dong ya ka than ka badon ya ka spa me mariang ka bala ban khring bat ai kamai jakpo ya ki nong song snong kintu video ka mau kan ro CNRD block uba LT taryang kani ka jing kintu jong video ka mau kan ro kawan hadien bala play pajba ya ka chaka pelang ka badan ha tong da ka deputy commissioner ka East Khasils ka kong isawanda lalu ka jaka pelang ha tong yamenta kalong kum kawai na gi jaka jong kai pathai namar ka jing itanat pa ka jing pengat jong ka jaka habakren bat usulong mil uba taryang ulong nakaliang ka office ngi ju ai ka jing kai nakapor chakapor pat ka jingwan ra yakum kini ki kampen roi kalong ban I mean sim yaki pajba ka tu ka jaka bakin long ki basai pat kin tip kumno ban ye mar kaliang bat kum ki bor sarkar ki baju persang ban wan ra ka songsuk songsan nginom ailat pa ki briuk ki basim kabu kinle yakum kini ki jatkam na takada kini ki project kilong ki bodong kam ha bangin penkala ya ki brejungi ya ka mindset juga brejungi bakim de penting isu thrice ni bai kat bawan mo boleh don ki bre ki ba IWR ki ba shu pen rung ya to ka bensiam thrice ni na ta mde ta ka sentu kalong jiksa ya ka tu ka than ro ko bai na gitu ki bawan ra ya ka to ka jingja mde yang ngimong ha pu kada ma ka klemja sentung jing ngimla manong ba oh ba kide ki no sentung ne kide mano ka kade ka area hang tu bar ko ka talut tingi kwa ba ka tu area bar ko kan kala tikini ki project ngibu mentas tu ngin sa inaugurate kade ko wen ka project ka he ba ka yo ha ka to ka Torres area so nginang ngin salang ne ki ads ru ba ngi kwa gibre kin wan gibre hadu mata ki wan ni mo mdei tang na po state jongi na bar state ki wan ni ki wan chala ilum ki wan chini serum ru idang wan picnic po sentung ru idang bon ki bawan te ki lese gindan ki batiam re nakaliang ka government nakaliang ka police ngilang perman ngidang keren ba snong ki tharu ba kum kini ki jai bring no maila ngino maila kini ki jai bre ba ki ba spread rumors te ka kade ki jingja ka ba suja kan san ha to por mo ba let's see what ginong snong kin poi perkhat ba kan jam to te kam pachindan ka preparedness na what land nakaliang ki snong ru tingi kerman ba ki bre kin numte nginang encourage nakani ka project sakawai ka project kadang nyai bun ka project ki bre kin lang sulu banwan sene ka than